Khublei phi baroh. Welcome back to our channel. Please like, share and subscribe. Yn ïakhun u Ma Trevor R Suchen ïa ka election MDC ha kane ka election ka ban wan sha ka JHADC. U Ma Trevor Suchen u dei u nongïalam jong ka JSU. Bad u la pyndep ruh ïa ka jingpule ha ka master degree na ka North Eastern Hill University, NEHU, Shillong. Bad kumjuh ruh u dei u nonghikai teng ba la ju hikai ha Shillong Public Laitumkhrah. Bad u dei u nongïalam ba shitrhem bad ba don ka sap ban long kum uta u nongïalam. Namar ki paidbah ki la ïohi ka jingtrei shitom bad ka jinglong kyrpang ka jong u ha ka seng JSU. Namar u la bat ïa ka kam kum u General Secretary Central Body ha ka seng JSU. Une u rangbah u la don shibun ka experience ha ka kam shakri paidbah. Bad mynta un ïakhun ïa ka election MDC ba dei ruh na ka shnong Darrang. Bad un mihkhmat na katei ka constituency kaba hap ha ka War West sha War Jaintia, kaba hap hapoh ka Amlarem constituency ha ka election MLA.